Saisin pat ngi pedang sobha ye pi baro sya kani ka channel ka jongi bat ngai ko blai ye pi ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong trai jisu balong nong pen em bat no sil spa ba ye jongi ti ha kani ka por ngi nyo banya kren sa ka wei pat ka benta na ka katien ka jong blai bat ha shwa kata tu ngi nyo ban pendam shwa hau blai ha ki jing duai atraji subakodor ngawan ban aingu ya me ken try ke jeng norkat ke jong me ken try ke jeng em ke jong nga ke jong ilang baro hakane ke sngi ken try baro ko wai ngilio mat ken try shibun ki jing ker khu ken ji subiet da ka ba atraji subiet ngi mat iki kamba ki jong me da ke jeng norkat ke jong me ken try mela pelat ingi ni ke jeng pang ke jeng stom ni ke jeng ma ki jeng mesau ken try ji subiet bat hakane ka pot ken try nginyo banya peliu jumut ka tu ka ni ken try ling ba ka tien ke jong me ken ji subiet try ngi pan ke bor na mi ngi pan ke jing pen slet na mi ken try ji subiet dala di hi ngim long ai ken try ngi long tang ki brio bat tang ki nong pop ken ji subakodor kum ta ken try ji subiet ngi pai ki khmat tang shami ken try bat ai ba ken ka tien ke jong me ha ken ka por ken try ka bengin yo ban pule bat bengin yo banya peliu jumut ken try ken da long ken try ji subakodor ke jing ker khu na ka benta ka do nuot bat ka met ke jing ken try na ba ka tien ke jong me ken try ka long ke jing bam ka ken jaman sim ke jing im ha ka baya day ba ka jing long man sim ka jing ka ba man ka sni ken try ya rab bat ai boring ken try bengin la ban sngo thu bat ban shem phang kham bai ka tien ka jong me ken try ji su bi nganget scam ken pa ka ni ka por ka badang sa ru baro ken try ni da ai ti ki badan por ki jong me bat men de yo ru ken try ban ker khu ya ka wei pa ka wei ka man sim ken try ji su ba ko dor ka ba snga bat ban sha skore ka tien ka jong me ken ji su ba ko dor shim ken pa nga da duai nga da pa ni ken baro da ka jingen lem ken ka por ka badang sa ha ka kerteng jong me ji su no kan em amen ti ha ken ka por nyo ban ya kren sa ka wei pan ka benta na ka tien ka jong blai bat ka ta ka dei ka phang ka bangin yo ban ya kren ha ka ni ka por ka dei sha phang ka jing khot ka jong blai ti habang la ong ya ka ni ka jing khot ka jong blai mo dan na padeng jong ni baro ila jumat ya ka ta ka jing khot ka jong blai om ta ka jing khot ka jong blai sha ka bangin yo ban pentebit ya la di ha ka ba ya dei bat ka kam ban sha kriyo blai ni ban long kita ki nong ya trei ka kam ka jong blai dan sibun ki jing khot ket don shibun ki jing khot ha ka baya day bat ka jing im ka jongi kum ki krastan ni kum ki khun ki jong blai bat ka ta ka jing khot ka day la ha ka nu ka benta ka bo blai u khot yani ka ta ka day ka jing khot ka bo blai u khot na ka benta ka jing im ka jongi bat ya ka ta ka jing khot ka bangin yo bat sungu thu kham ba ha ka ni ka por ngin ya pen bat nga na ka kitab ka jong umoses bat ya kata ke kitab ko balakot ke Exodus tingin ya pet ya kani ka benta sha phang ka jing khot ka jong blai ya uwei u shakri jong blai bat kata ka dei ya u Moses kani ka dei kata ka benta ka bangi kwa la ni ka phang ka bangi kwa ban karen ha kani ka jan miet sha phang ka jing khot ka jong blai don le si na padeng jong ni baro na padeng jong pi ki ba pet ya kani ka video ha kani ka por bo blai la khot teng ya ka jing im ka jong pi ban long kinong ya ket kinong ya ba ya ka kam ka jong blai ti kan nei kan dei kita ka benta ka ban ai ka borengi bat kan ai ru men bakan ai men sim ru yangi ba kata ka jing khot ka jong blai ka long ka bakodor hadu kata ya ka jing im ka jongi ti khendiat shopping in poi sha kata ka jing khot ka jong blai ya Moses tingin ya pe khendiat sha phang ka jing im ka jong Moses na du ba udang ret hadu ba blai du yo ban khot no yo u sha ka kam ka jong u te ka benta ka ba ngi kwa ban pet sha phang khendiat sha phang ka jing im ka jong Moses ka dei na ka ni ka kitab Exodus kum bangala ong na ka lenong ka ba ata te khendiat ngan shim ya ka ni ka benta mo na du ka lenong ka ba ar khendiat ngan shim ya ki benta ki ba dei ki ba kham ki ba ngan ong ka ni ka por ki ba kham kerpang ki ba la ban pen sngu thu yangi ba kumno ublei ukhot ya ka jing im ka jong Moses lani ya Moses ban long uta unong ya lam ya ki khun Israel ti ha ka ni ka por tangin ya pet bat nga na du ka to ki badon ya ka Bible ha ka ti ka jong pi phin ya pet ya ka bat ki bom don ru ngin snga bat cha skor ba ha ka ni ka por ka ba menta te ka ni ka te ka dei ka ta ka jing im ka jong Moses na du ba udang ret te lo ong kat kum na ka tien ka jong blend da pipuli na ka to ka lenong ka ba art ba uni Moses lakaya Moses na uwei kenjalebi mo
une ulebi ula shongkurim ya kakun ulebi bat lakha ya umosas ti une umosas ulalong uta ukunlung uba bahabriu bahadu kata-kata ti laong bahaki tu kipor une usiem paru ula ban penyap lut ekini kikun shenrang ti laong bakani kakami ka jong umosas hadin bakala dep ban kha ya une ukunlung ti laong bahaba kala yo ibo ulong uba bahabriu bat ulong basngai baplung hadu kata-kata ti kalaburi ya hadu lai banai hadu lai teli ki banai kalaburi ya nakadaw bakam kuwa ba ki briu ki jong uparo lani kini ki sipai ki jong uparo kini ban wan ban lap ya ni ukun jong ka ban penyap no ya ka ti lo ong kalaburi ya ti hadin bakam simlala su ban buri ya kala su thu bakam don su da kanu kanu kala ban buri ya ti kala thau ko wei ka syang bat ya kata ka syang kala thau hadin bakala thau bahaya kata ka syang bat loong bakala pentia ya uta ukun mo ya uni umosas hakapor ba udang klung ulak kala pentia ha kata kasyang ti loong bakala ledru banbu harut jong kawai kawa ti loong bah kata kawa pat kani ka kun sim ka julet ban sum bat aki syakri kan thai ka jong ka ti loong bahadin bakani ka kami ka jong mosas kala let banbu ya kata kasyang ban penper hapo jrong jong kata kawa ti loong bakat bakani ka kun sim kala let ban sum ha kata kawa kala yo kan ban tam ya kani kasyang bat kala pet hapo jong ka kala lapan ban badon dai kunlung sendrang ti loong ba ya uta kunlung uba kani ka kun sim kala yo ban tam na po jong kata kawa ti loong ba kala kam kalaong bakan kam no ba udai ukun jong ka ti kalawat ya kita kinori no sumaria uta ukun ti hadien bakata kani ka henmen ka jong umosas pat kala yo iya kata kala let mare baran ban ong ya kata ka kun sim bakan let ban penua nori ti kala let hi ban yalam dala ka jong ka kami ka jong ka bat da ka kami ka jong umosas ti la da pipuli hang to nakatuka katin ka jong blay nakalano ka ba ar ka dukhat ka ba khatway hadin ba umosas ulasan ularang ba ti loong ba uni umosas hadin ba ulasan ularang ba ulale ka way ka pop bat kita ka pop ka day ka ba ula penyap ya uway ubreo ubaday ujiw ubaday u Egypt banang ubaday u kenja Egypt uni umosas ula penyap ya uway ubreo ubaday u kenja ubaday u Egypt ti loong bahadin bala u penyap ya uni u Egypt uni u Egypt uni umosas ula mo hadin la da pipuli ka tin ka jong blay hang to ter pinyo bahadin ba umosas ula penyap ya uni u Egypt ula siap tiang hadu kata-kata yo ba uparu utem ti loong ba ula pet yap no sya kaway pat kari bat kata kari ka ba umosas ula pet yap kadai sya kari Midian ti loong ba hadin ba ula poi sya kani kari Midian la pipuli hang to ter umosas ula yo ru ban syong kurim ya kaway kakun na uway ubrio ubakerteng ujetro uni ujetro uday uta ukthau jong umosas ti uni ujetro ula aya umosas ya kaway ka kun kan thai ka jong ka bat kata ka kun kan thai ka day ka sipora ti kani ka sipora kalay syong kurim bat umosas ti umosas hakata ka jing ngos kem ka jong ba ulalet ban pet no sya kari Midian hadin ba ulalet ya kata ka pop ban penyap ya uta u Egypt ti loong ba ula ngos kem ba unsyong du no hakani kari Midian bat kata ka kurim ka jong kabade ka kun jong uni ujitro uday uta ubri ubada chibun phai ki jingri ki jong kilang brot mangila ban ong kilang brot ki masi bat kum ta ter haba ong ki jingri ki jong udan chibun phai ki jingri ki jong te uni ujitro ula ong ru ula ai tiru ha uni upersa kurim jong wa ubalong umosas ikini ki jingri ki jong ba on pen pet lam na ka banta jong ki te loong ba kata ka jingya den ti ka jong umosas ula sngus kem hadu kata bo on syong no ha kani kari Midian bat bo on long no unong syong senong ubapura jong kani kari Midian te sim la don kata ka mo kata ka jingmod ha ba unlet sya ka way pat
kabentala ni bo undang poi pat sya ka we pat kalenti ha ka jing im ka jong u handrei dei ka jing khot ka jong ublei ya Moses te na du nakta kala sedang ka jing khot ka jong ublei ya Moses te ublei hadien ba ule yo I bo Moses ula pentik kena ya la de bo nong nong song snong jong kari Midian bat ula sengus kamru ya la de bo nong nong song snong ba pura jong kari Midian hadin kata simla poi perkhat ba ublei unjiet ya u bat un khot ya u ba unlong uta unong yalam ya ki khun Israel te hadin kata haba Moses ula pentik kena ya la de bo unong kuta te loong ba ublei hakum kata kapor ula let ban mi pau ha Moses ha ka we ka law lenong bat kata ka law lenong ublei ula mi pau daga ding te loong ba hadin ba ublei ula mi pau ha Moses ha kata ka law lenong te ka de kata ken ka jing khot ka jong ublei yo Moses namar ba ublei u yo I ba Moses udei ubriu ubanang bah ban sinsyar ban bishari kita ki jingri ki jong thau jong u te hakum kata kapor ublei uloong ba udei uni uban yalam ya ki khun Israel ban ngi ithu ba udei ubriu ubanang baharu ban bishar bat ban yalam ya ki khun Israel kumba ubishar ya kini ki jingri ukthau jong u te ka benta ka banikong ka bangkwa banwan ra ha kani kapor ka dei upha loit no ya ki juti upha loit no ya ki juti la dengi pet na ka dekhot na ka dekhot ka balai hadu ka basan ngin sa so thu ba ba balei ba ublei ma ka benta ka banikong ka de kata ba ublei upha loit no ya ki juti ki jong Moses haswa ba unkiu haswa ba unwan hajan kata ka jaka ka bakentang tongin ya pet bat nga na ka tin ka jong ublei na ka lenong ka balai ka jong ka kitab Exodus na ka dekhot ka balai hadu ka basan tingan yo man pen puli ya phi ha kani kapor te Moses ula ong ngan phai kerpang menta ban khmi ya kani ka jing ipau bakrau naka balei ba ka law lenong kam ing du no te men ba utrai ula yo I ba ula phai kerpang ban jungo ublei ula khot ya u na pedeng kata ka law lenong bat uda ong ko Moses ute ula ya thu hakmi manga te ula ong wat wan hajan shani to da loit no e ki juti jong me na ki slajan na bakata ka jaka ka ba me yeng ka long ka khandau bakanta kata kan kade ka ba ublei upha loit no e ki juti ki jong Moses ka long thik ko ba ublei upha ban bret no e ki ta ki jinglong barim ki jong Moses kadaw ko ba ublei uphalot no i juti ki jong Moses namar ba ublei ukhot ya Moses syaka kam ka jong u ublei ukhot ya Moses syaka kam ka jong u don na pedeng jongi hakani kapor ka ba ublei ukhot yangi syaka kam ka jong u te haswa bingin let ban pen kentang ya ladi haswa bingin let ban IT ya ladi ban long kinong ya ket kinong ya ba ka kam ka jong ublei ningkong e ni dei ban long ki bala kala ka bumut bat ki bala berat no ye ki jinglong barim baro dikata kan kadai ka benta ka ba ublei ukwa yo Moses ba unloit no iki duty jo u bat ulama naru yo u ba kani ka khandau ka ba u unyeng kadai ka khandau ka ba kanta ti haswa bangiru bangin kiyo haka jaka ka ba kantang ka jong ublei ni de shwa banlong ki bala kala ka bumun bat ki bala berat no iki jinglong barim baro iki pop ki jongi ngin berat no baro ban in long ki bala thau thamai na marba ka kam ka jong ublei kalong ka ba kantang bat kalong ka ba kerpang ti kataken kadai ka ba ublei upha loit no ya ki juti la ne ya kita ki pop ki ba Moses ulale Moses ula penyap yo utau Egypt ti kataken kadai ka pop bat Moses ula phet yap ru ya lade bat Moses ru ula pentikena ya lade ba unong no unong snong jong kari Midian hendrai ublei shimla sha yo u ba un shu im ha ka jing im khlem da kala ka bumun te kalong thek yang bat yangi ru kan haswa bangin yo banyakit ya ba ka kam ka jong ublei ning ko ka de yangi bangin kala ka bumun ba bangin berat no e ki jinglong barem baro ke bangi ngile ha ka jing im ka jong kata ka de ka benta ka bankong ka ba ublei pha loit iki juti ki jong Moses ka benta ka ba arpat ha ka ni ka por ka de ka daw bat ka jingduna ha ka do kum ubriyo ke kata ka daw ba ka jingduna ka jong Moses ha ka jinglong do ka jong kum ubriyo mo kata ka daw ka de na da pipuli
na kisau teli bentah na kani kalenong kabalai pinyo I kabalai ba kabasau pinyo I dan shibun kidau ki ba Moses u ai hadin ba ublei ula khot ya u syakakam ka jong u ba unong ya lam ya ki khon Israel ti kita kidau kedai ba Moses kadau ka banikong ka bangila ban syam kedai na na kalenong kabalai ka dokhat ka bakhat way ada pipet nang tu na kalenong ka bakhat kabalai ka dokhat ka bakhat way ndrei Moses ula ong ha ublei ngalong uwe bangan let sha uparo mo Moses ula ai ka daw ka banikong ba ublei upha ong bakhe ban let sha mo hakmat juk uparo Henry Moses ula ai daw bangan long uwe te bangan let hakmat juk uparo udon kata ka jing snuting upersyang ban ai daw yala dia ban light na kata ka jing khot ka jong ublei ka ba arpat ka daw ka ba Moses upen pau ka day na katu ka lenong ka balahi ka dokhat ka bakhat lai but Moses ulo ongan ong ba medei uwe mo habangalet hakmat jong kini ki khon Israel ngan ong ba me medei uwe Henry ublei ulo ong ho ong ngalong ba ngalong mo ngalong ba ngalong te kalong thek ya ka jing em ka jong ni kum ki bri ru ha ba ublei upersyang ban khot ingi ngi ai ka daw ngi ai daw bangi dang long kum ta ngi dang long teng ki bri ki baduna ngi long ki brio ki batlot ngi long ki brio ki bat dang le pop ngi long kum ta ter ngi persyang ban ai daw yo ublei ngi persyang ban wat ki lat kelenti bingen lat no na kata ka jing khot ka jong ublei mo hakini kisngi ki bamanta kamnyar ban long ubrio kum balong uni Moses ma Moses habo ublei ukhot ya usu thu biang ma usu thu biang ya ka jing khot ka jong ublei Henry open pau pat ya ka jing duna ka jong u ai daw ba u ai daw no marba u ai daw no marba tip ma utip ba ka de ka jing khot ka jong ublei Henry usungu thu ba udai tang ubri ubatrat pat ubaswai kalong thek e ka jing im ka jong iru kan ngilong kum Moses ni persyang ban ai daw mo kalong kum ka tu ka wei ka jing rwai ka don ka wei ka jing rwai ka boong nhap hak por badang rit ha ba ublei ukhon uong bangadang rit e bat haba unda ula samla haba ublei ukhon uong kat ni ka jing sobha jong ka ni ka perthei ngan ya chwa ba kani ka perthei mo ngan penhun chwa ya ka jing em samla ka jongai bat ki jing sobha jong kani ka perthei ti hadin ba ulang rangba hadin ba ulang rangba ublei ukhot ya ong bangadang bun kam e mo ba ula rangba te ula sedang ban bun ni ki kam ki jong ong bangadang bun kam e ha pedeng jong ka jing em ka jong te onda ula temen ula persyang ban wat ya kata ka jing khot ka jong ublei Henry ublei sim la khot chu ya na thrai don na peding jong pi ki bele yo snow ya kata ka jing rwai te kalong thek ken ya ka jing em ka jong kat ba ublei udang khon ide ban persyang ban pin ko ngu ya la de na maru ha ba ublei ukhon udon ru bat kabor ba un ai ngi te kalong thek bat ka daw ko ba kabalai ka ba Moses pen I hakmat jong ublei ka de na kalan nong ka basaw ka dokhat ka banikong ba kata ka de ba ublei ba Moses ula ya thu bat ula ong Henry hakmi kin yanget yang alim ni sngap ya kaktin jonga na bakin ong utrai sim lami pau hami ma Moses ula persyang ban ai pat sadaki we ki daw la da pipuli hang tu ter pinyo I ba Moses uong bangade ubri ubatlun ngam long ubapana ban krani kita ki Henry ublei ha ka bakhat du ula ong ya Moses ba ngan long rengkat bat mi la kanu ka ba mi mele la da pipuli na ka tu kalanong ka basaw ter pinyo I ba ublei ula kular ya Moses ba long rengkat bat ti ha ka bakhat du Moses ula pen ko ngu ya la di bat ula let syakari Egypt ma ula let pai pat syakari Egypt ban yalam ya ki khon Israel na kari Egypt ban penpoy ya ki syakari kanan ti lo ong ba kata ka de ka jing khot ka jong ublei ba kata ka de ka daw mo ko ni kum ki brio ru ni don na ki jong ki jing duna ha ka jing em ka jong ni mo le si ni kum ki brio bun sin ong bangi long ki ba pop ngim pat la ban ino e ka jing long ka basnio ka jong ni ngim pat la ban ino e ka jing bam ki basnio ha ka jing em ka jong ni mo ngi bam ki jing bam ki ba pen snio ya ka met ka jong ni ki ba pen snio ya ka
ya ka jing im ka jungi baki wei ha baki pet yang ni kyo I tang da ka bas niu sudah ha ba uble ukhot yang ni deken ban ino no ya kita ni de ban lot no I kita ki juti ki barem ki jungi mong ni de ban lot no I kita ki juti ni de ban long ki bala kala ka bumun ba ni de ban long ki bala thau thamai wat ban pen ko ngu ya la de ho uble ka benta ka bakhat du bat ka benta ka balai ka bengi ko ban wan ra ha ka ni ka por ka long ba uble upen ka ladur ha ba uble ukhot yang ni ken upen ka ladur ru ya ka jing im ka jungi ma dan na padeng jong phi ha ka ni ka por ki bala long ki shakri ki jong trai ki bala long ki nong ya ket ki nong ya ba ka kam ka jong trai ki bala pendep ya la de ha ki jing pule ha ka ba ya de ba ka tien ka jong uble ha ka por ka ba phi phem pat let ban pule ka tien ka jong uble ban pentebet ya la de ha ka tien ka jong uble phi dang long kita ki brio ki bar ngop ha ki e jong ka ni ka perthai phi la long kita ki brio ki bala ya lenti ya ki jing sobha jong ka ni ka perthai phi la long ru wei unong pop u bakrau ha ka jing im ka jong phi hendrai hadien ba uble ula pen ka la dur ya phi wan na ka jaka ka ba uble ula thau thma ya phi bat ka ba uble ula khot ya phi sha ka kam ka jong u de uble ula pen ka la dur ya phi ka long thik ken ya uni umosas hadien ba umosas ula pen ko ngu ya la de ban ya lam ya ki khon Israel de uble ula ai ru ka bore u la da phi pule na tu ta tar phi yo I ka kamba ka ba umosas kat ba udang ya lam ya ki khon Israel ban pen poi sha ka kanan uble ula ai ka bore umosas ula pelat ru wat na ka dureu ka basangwa habakini ki sipai ki jong paru kelajan ban lap ban penyap iki khon Israel hendrai umosas ula pelat emeki da ka ba penkat ya ka dureu ka basau arleng ban penyat iki khon Israel ban pelat imno yaki deka tagin ka bor ka bo blei u aya umosas la da pipulin nak tu tar pen suthu khambaya ta ka benta deka ne ka deka ta ka benta ka bung kwa ban wanra bat ka deka tin ka jong blei ka ban kwa ban wanra ha ka ni ka por na ya ka ni ka phang ka bang liyo ban bu ka ni ka por sha phang ka jin khot ka jong blei te ublei u khot ya umosas ha ka ta ka benta te le se dan na pading jungi ha kum ka ni ka por nu ha ba ublei u khot ya phi la ka long ye ki long ka mi ki long pa la ka long ye ki samla la ka long ya nu ha ka ni ka por ha ba ublei u kren ya phi ha ba ublei u pen I pau ya phi ha ka nu ka benta ka ba phi su thu ba ka de ka jin khot ka jong blei ya phi wat nom pen ya ka do ngot ka jong phi wat nom pen ya ka jing im ka jong phi IT ha ublei namar ublei udon ka bor ban ai ya phi bat un ai ru ya ka kti ka mon ka jong u ka badan bor bat un long ru uta ulo mo un long ru uta urishat lo bat urishat ding ha ka jing im ka jong phi kumba ulong ya kini ki khon Israel mo ublei un ya lam ru ya ka jing im ka jong ni namar ba haba ublei u khot ken u ai ru bat ka bor kom bangala ong nganget scam ba ublei yo ban kir khu ya kani ka benta ka bangili yo ban ya pet la ni ka bangili yo ban ya pule bat ka bangili yo ru ban ya snap bat ban cha skoling ba ka tin ka jong ublei tele se don na pading jong phi ha kani ka por kani ka tin ka jong ublei ka ba phi asngau ha kani ka por phi sngu thu ba ublei u khot ya ka jing im ka jong phi ha ka kam ka jong u wat nom pen ya ka jing im ka jong phi wat nom pen ya ka do lut ka jong phi IT ha ublei pen ko ngu ya la de ha ublei nganget scam blei so yo ban ya lam ya phi bat un yo ru ban ai ka bor ya phi ka no ka ba phi le kan nom dan ka no ka jing e bat ka jing khang lan hendrai kan long bet ka ba yat dang ti bat kan long ru ka ba job ha ka jing im ka jong phi le se ublei u khot ya phi ha ikam ibarat ha ka jing shakri ya ublei wat nom keranga la ni wat nom pen ya ka do lut ka jong phi pen ko ngu ya la de la da ide tang ibenta ba phindum tang ya ka jing ai ngu la ni tang ya ka jing kan show ha ka yeng ka ba kan tang ka jong ublei ha bo ublei u khot ya phi yeng jot na ka jaka ka ba phi shong pen ko ngu ya la de ublei don la ka benta ban ai ya phi ublei don la ka benta ban kar khu ya phi bat ublei don la ka benta ban ya lam ya ka jing im ka jong phi la se na ita ikam ibarit da ka ba phi lum ya ka jing ai ngu ka yeng ka ba kan tang ka jong ublei un ra suki ya ka jing im ka jong phi pen salong uwe ubanya ket ya ba bat banya treshit rem nam ta ka kam ka jong ublei unong ya lap kan nong ya lap ne pin ya long kita kinong ya ket lem ya ka kam ka jong ublei la ka long ka baret ka ba khrau pen ko ngu ya la di ka jing khot ka jong ublei se yo banya lam ya ka jing im ka jong phi komba ula yo banya lam yo moses le la long to brio bla ubab
ubalalong unong pop unong penyap brio bat ulalong ru brio ubala phet yap no ya ladi na kata ka pop ka ba ule wadan ne si na pedeng jong pi klale ka pop la phet yap na kata ka pop dekan mau ble udang iet bat udang kwa ka jing im ka jingi bo un thau thamai bat bo un penlong yengi kita ki shakri ki bashisha ki jong u bat ki nong bo ki jong u nget skem ka tin ka jong ble ka lalong ka jing ka khu na ka benta jonga bat na ka benta jong hilang baro na ka benta ka burong ka jong ble amen.